Mentang ini pej ga jing pen khalai na benda ga jing le kai Copa America arjar peu sau. Agani ga jing pen khalai ka Argentina ga don haga grup A ringkat ka Peru bat Chile. Ka Mexico ka hapa ka grup B ringkat ka Ecuador, Venezuela bat ka Jamaica. Ka Uruguay ka hapa ka grup C ringkat bat ka USA, Panama bat Bolivia. Bat gani ka grup ka bakham jam ba ka Uruguay ka don. Ka Brazil ka hapa ka grup E bat ka deiru ka grup ka bakham juat na barok ki grup hagani ka grup la don ringkat ka Colombia bat ka ri Paraguay kibre giri ki bakham klan haga jingale kai football. Ka jingale kai Copa America kan tasdang haga arpeu terik ujion hauksnem arjar arpeu sau bat kan kod hadu ka khat sau terik Julai jong snem arjar arpeu sau.